Kublai phi baro kini kilong ki khubor bam tagasngi. Usumbut menteri rangba ka jela ba snyau balang dan ula pentip ka sorkar jela kan chimti pura ban ba khli ya ka jinglut jingsam bar ka jing sumar jungki arngut ke samla ki ba min saujur ha ka jing jasha tan ra kali ka bajia hani hu. Ya kane ula penmena hadin ba ula jingo minne ka no phai sngi ka khat khandai turik unai wing arhajar arpson Shanazrat Hospital Shillong ban pet bnya ya ka jingkot jingkya jungki nong sha tan ra. Habakran chikilat pathai khubor ba snyau bhalang ulo ong balada ka jingdon kam kalong ban pha sumar shaban na ka jilla ne shaban na kari ka sarkar kan shimti shisha ya baro ki jingkit kli khnang ba ki samla kin yo jingirap ka babiang na dong shadong kumbalalap ki arngut ki bala mensau ki dei ki samla puli ka skul ba nehu ka samla Stephanie Shadam bat ka samla dari tengen po dukhei ki bala sha tunra da kawi ka kali hadu bana mensau jur ha kamir khat nyau tering ha po kan nehu campus gate 2 Sembut menteri rangba ula pen pauru ke jing sngokya ke bajur bar ula kular ba ke sorkar kan but dian halor kini ke jingja bar kan ai jing kershan hadu ke bakut syaki yeng ki jong ki samla Kerok pula yo ke jingja gitu aru samla jing basopsi kadai accident ke ba isir khe hadu kata-kata ba isnai ba bapling ne yeng pula ipetip yeng ku sorkar usu kamram ku sorkar melek bi khatam kun samla jong itu mo dar kumbolong aru berok den tu itu kawai kalakam stable kalakam ayu itu sewe dang long nang kam don nak jing sutom makam tu Tinggaling sorkar ngla ong nimle ngi bu duwai betul bro armot dan lang pakai yang kesen tu tawa di jing jing sebro yang jing jadi bro kro itu semua klaim sorkari bro kami kadang-kadang ngi section baperi nang transport kuno benle ke le klaim ko hanya you tu driver bad accident tu kemedi di polis kelak kem you bila don apa nak custody begitu different section ada berklaim kod kali don section ya kali por buat don section ya klaim don section different section ada angka ankan sim kaya gitu bro ngila sim kaya beda begini accident very serious from the government side ya apa beda itu dalam suaka kan ana mah don raja merah MD ban aja min kan suluk suaka bro jing lut beda begini argo dengan susuk ngila ngila ya kumnu kajing pangga bakam jo subo hanrah din arlai kimla sumar hani ya kata dong reveno sabarin kiklem sorkar